Laingut ke hybrid ki laklat no hasen hadien ba kayeng ba kisa kala sha telab ha kajing tuwa khando na kajing jur slap palan kabalaja ha step ka khandru trek julio archar arwar kumba ha kapor sipo baji e hasnong kantoin light ram hanong spung kini ki hybrid ki laklat ki de sipara kata walam byang kharmandai khnais nam karta uban lumlang kharmandai drus nam karta bat kari bhalin kharmandai saus nam karta Kiwi pat kiba sipara bat kini ki khna kibalaman saw kuntup yukpa wala tip kerteng kumpa next tan jerwa live news nam kerta laong baka kmi chungki ka kong cash fulda kharmandai kamdan hayeng ha katai kapor baka jingja to khando bat kiwi pat ki sipara kibalaman saw ki kuntup yu bantai lang kharmandai khadar nam kerta ka dapi kharmandai pras nam kerta bat I yapi man bah kharmandai ibrang sis nam siteng katkum ka video lai I baka yeng kalasharat ha katai ka chingtwa pat ronglut ye kitiar na katai ka yeng ya kamet jeng kite ki laingon latap da khando pat ki nong sung snong kilayo ban sei pat ki ha kan ye hi kasngi